Kajingya tho khana jong ka Mary bat ka Martha ka long ka way na ki jingya tho khana ka ba kong san bha ka bangilap ha ka Bible. Bun sin bha ngiyo I hapo jong ka Bible ba ki yede kambat u Jesu. Ki ai bam ya u Jesu, ki ai jakasa ya u Jesu, ki yo ya ka jihikai na u Jesu, ki yam bat u Jesu u ibha yaki. Barkat ba ngidang pek penya ya ka jing im jong kini ki arngo ki kenthei ngilap kumno unong pen im upen pau ya ka jing I jong u shangi. Bat mangiru ngilap ban long ki senran jong u Jesu kumba kini ki arngot ki kenthei ki long ki senran ki bari jong u Jesu. Hagipor hendai ka kamram jong ki kenthei ka long ban bengkre ya ka jing bam, ban shet ban tiu ban ai ya ka jing bam. Bat hakaju kopor ban ri ban sumare ki khon bat ya kiwe pat ki kam hayeng hasem kat ba ka kamram ka ba kongsan jong ushen rang kalong ban tre shakilangkha lane ya kiwe pat ki kam khai pateng utre ya ki mystery bat ukhwai dokha wat hakikam hapo jong ka balang ru ukhna shenrang nado kapor ka ba udang rit la aya u ya ka jing hikai niam hapo jong ka sanagok hapo jong katayo leni hakisngi poya leni hakisngi sabaton kirangba bat ki khon samla shenrang ki ya lumlang hasanakok baniyo ya ke jinghikai na ki jingtho Henry bonsin ki kenthe kimda yo ya kata kabuk siar ka bagi shenrang ki yo tang ki shenrang ki balayo ya kata lat baniyo ya ka jinghikai na ki hukum Shu ki kenthe kimju bit banyak lek lang bat ke imlang saklang light no tang bat kita ki bahayeng hasam jongki kane kalong ka ka bas ngoma ban tibba hakitu kisngi hakijat nyam jiu kinu ki bakta ya ka medyap khamtam ki bakta ya ka snam la junio ya ki bomkhoi ka bakenthop ya ka jingmi snam jong ka kenthe namar kim tip meno ka poi jingpoi kasnam kami na kamet jang kakanthe de na markata ushenrang hagitu kisngi ukiar bonsin na kikanthe bat kane kala ban long ka daw ba ka ba kikanthe kimju long ban wit lene kimju bit ban shong hakino gino ge jing yelum khamtam haka jing ya perkhat kam jong yurang ba kit kanthe kim de ban penwit ya ushenrang haka por ba ki penlong ya kano ka jingelang bat ladaka de ya ki ban a jingbam ya ki shenrang haka por ba ki yelang ya ki nugino ka jingelang ki kanthe ki ha ban shuwan na den jong ki shenrang bat ban bo ya ki jingbam kim de ban hin wan hakmat lane kim de ban penwit ya kano ka jingelang to bantang in pai shaka jing im jong ka Mary bat ka Martha ka Mary ka Martha bat u Lazarus kide shipara ki basa hakwe kashnong ka bakertang ka Bethany kashnong ka badan habar jong kashnong Jerusalem ka gospel jong u Lukas kalong ka bashipho kayat ho yangi shiphang jong kata ka Martha kalong ka kanthe ka babot bha ya kini ki kendon jong ki jiu te hakwe ka janmet ka ba u Jesu rengkat bat ki senran jong u ki rung syapo jong kata kashnong Bethany kashnong jongki kalak ban long ba hakata kasngi om tang ki senran jong u Jesu ki babut ya u Jesu henre ki we ro ki bru ki wan bot naden jong u Jesu ban sngap ya ka jinghikai jong u Jesu ka Martha hakung kata kapor kala pli ya kata ka jingkhang na kamta jong u Jesu bat ya kita ki bru ki babut ya u Jesu ki bakunthup ya ki senran jong u Jesu laong ba u Jesu rengkat bar kita ki nongbot ki jong u kila thai ba kumta ka Mary bat ka Martha kila pedang sobha ya u Jesu rengkat bat kita ki nongbot ki jong bat kumta ki pedang sobha ya ki bar khoi ban rong hapo jong ta ka yeng ka jongki bat hakum kata kapor ka Martha ka dangpon kam na ka benta ban pengkre ya ka jingbam na ka benta jong u Jesu bat kita ki nongbot ki jong u Lazarus ru iman ha kata kapor udang bon kam ban sngap ya kata ka jinghikai ya kata ka jingkren jong u Jesu Henry ke ka bakham phla ban tip hang ni kalong ba ka Mary kam shem la jit ban yerap ya ka Martha Henry penban ka syong ha kata ka kamera ka baki penlong ya kata ka jingelang om tang ba ka syong hapo jong kata ka kamera Henry ka syong ha tra ki kejat jong ukenrat ka ketin ko kani ka jaka ka baka Mary ka syong ha ka jingkisha ka long ka jaka jong usenran rangba du jong u Jesu lene kinu kinong hikai ki rabi
Ujisu shem la kren lani shem la kentho ya kata ka jing shimti jong ka Mary ya kata ka jaka jong usenran rangba ha kata ka jing syakri. Henry ke ka bajia ha kum kata ka por ka Martha ka badang bon kampan pengkre ya kata ka jing bam. Nak banta jong kita ki bawan hayeng jongki kadap da ka jing khunyum ha kata ka por. Namar ba ka Mary kala no ya ka marwe ban pengkre ya ka jing bam ya ki nongwan bat kala ong ya u kenrat ha kata ka por. Ko kenrat mem kami baka para jonga kala no yanga ban syutrei marwe to ong yaka namar kata bakan yarap lem yanga ujisu ula jubab hakata kapor daka bakhot arsen tang Hussein Henry arsen yaka kerteng jong ka Martha ban pen yaka taka jing baka jing snau jong na ka banta jongka ong hakata kapor ko Martha pa khoslai bat pa penjitom sat yalade shapang jong kini ki ero Henry tangkawe ka badon kam ka meriti kala jid ya ka benta ka babaha ya ka ba on rongno naka habang ikmi bha ya kini ke jingjubab jong ujisu ngilap ba ujisu tang ba ukren Henry ai jing hikai ya ka nongrim ka badon kam bha yangi bangin sngoto ujisu tang ba ukren ya kata ka jingya pher leni ya kata ka jingla shiliang jongka imlang salang jongki hagutu kipor nagbenta jongka kenthe Henry penban ai ya kata ka jing hikai ba tang ke shenrang Henry ki kenthero ki don ya kata ka hok ban sngap ya ka jing hikai jo but ka Mary kala jit ya kata ka benta ka ba kongsat ka ka baton kam bah ya ka kata ka por kalong ban syong hakikijat jong ukenrat Lukas ula penkut ya kanega khana tang hang ni Henry shem la tho shai ki kita ke jingpan phai leni ke jingjubab jong ka Martha ya kata ka jingkran jong ujisu Henry kanega khana jong ka Martha kam shem la kut tang hang ni kanega jinglong ka jingkhyum jong ka Martha ya ka para jong ka kam shem la ne sa tang hang tai ha ka gospel jong Yohanes ka dolong ka bakhatwe ni lap ya ki balong mar khongpong haba upara jong ka Mary bat ka Martha u Lazarus u yo ya ka jingpang ka bakrau pha bat hakum kata ka por kila ai ya kata ka khubor sya u Jisu ba un penkhia ya uta upara jong ki uba yo ya kata ka jingpang Henry u Jisu shem lawan ha kata ka por ka baki kila khot yo hakum ka ni ka por jong kata ka jing ka baki kendu ha ka jing ka jongki ki perkhat ba ka jing phai jong ki sha u Jisu ka la ban yo ya ka jing rap bat ka jing penkhia ya uta upara jong ki hadin nang ta u Lazarus u yapno bat la penthia ya u ha ka lom jing tep kila yo ya kata ka khobor ba u Jisu ulawan ka Martha ka mara sha kita ka lentish nong ban kendu ya u Jisu hakum kata ka por bat ka penpau ya kata ka jing sngo jong ka ha unong penim hakar khot ka ba art phawe ka kten jong play ka ongkum ni enda kumta ka Martha kala ong ha u Jisu ko trai jenla lada medan hang ni upara jonga dalayap Henry mentaro ngatip baki ki ro kat kum ka ba mepan na uble ai hame ka ka ba ka Martha ka kran kilong ki kitien ki ba pher bha ka ba wat ki senran ro kim ju kran kumta ka penbana ba ulong mezaya ka don kata ka jingit ka jing shania ba uni ulong uta mezaya bat hakada khot ka ba ar phonyo ko ongkum ni hot ko trai ngalangit ba melong ukris ukhon jong ublei uban wan shaka prathai hang ne hagini ki jingkran jong ka Martha bar u Jisu ula pau shai ba kam shem la mong da kita ke jingkran jong u Jisu ba ula kran ya ka hakatu ka janmit ka penpau yang iba kala yo ya kata ka jing hikai ka ba kor bha pan phai shau bat ban penpau shaka perthai ba ulong unong penim jong ka perthai bat namar ka ne ka jinget jong ka Mary bat ka Martha sajisen bat ke la yo biang ya kata ka jingdon rengkat jong upara jong gi ubalayap bat uba impat sajisen kane ka ka por ka ba ka Martha ka ai hangi ya kata ka jing hikai ka ka ba ngi dei ban le kalong ban shania ha o Jisu
Tomantangin kemi yaki kita ke jing hikai ke bangila yok lum na kini ki artli ki jing kendo jong ka Mary bat ka Martha bat u Yesu. Kabanang kong ka ai yangi ya kata ka jing hikai babaro shenrang bat kenthe ngi don ya kata ka hok bani yo ya kata ka jing hikai bat ban sngaw tho ya ke jing hikai jong u Yesu. Shem lakhang yano ro ban wan bat ban syong hak kejat jong u Yesu bani yo ya ka jing hikai nau ke imlang salang jongi ka snong ka thau ka la ban ben ka la ban persha ya ka ne ka jingle ka jong Henry u Yesu u ong ba ka kala jit ya ki ki ba bhatam ka ba ka perthei kam la ban shimno naka Shem lakhang yano ru bani yo ya ka ta ka jing hikai na ka ktin jong ble ka ktin ka jing pen im jong u Jesus Christ. Ni baro shenrang barkenthe ni la maniyo ya kata ka jing start nagaktin jong u Jesu kum ka Mary. Kabaar ka bangi deban skautu hang ni kalong ba u Jesu Shem la penrem ya ka Martha baka bon kam ban pengkre ya kata ka jingbam nagabanta jong u bat kisenran jong u. Kumba ka Mary kam Shem la le bakla da ka basyong haki kejat jong u Jesu kum taru ka Martha kam Shem la le ya ki jing bakla da ka ba pengkre jingbam da ka ba bon kam nagbanta ban kre jingbam nagbanta jong kita ki nong wan ring lene kita ki ges ki ba wan hayeng jong ki ka ka ba ka Martha ka de ban sngaw tho ka long ba kam de ban keno ya ka ka ba ka Mary ka la jit Pila bandai ka lok, pila bandai ka kebi, pila bandai ka para, pila bandai ka kenthe ka bala sya hau lok, pila bandai ka kenthe ka bala sya syong marwe ka ba utengau ulayap, pila ban long ki kenthe ki batre bela lene ki batre ha kino ki benta ha ka jim ka jongpi. Bunsin ha ka jim ka jongi. Ha ka ta ka rukom ka bangi pendap ya kita ki kamram jongi kum ki beriu jong ble. Ni syakri kenya uble da kita ki kam ki jam ki bangi tre. Henry Bonsin ngi ju bishar ya ki we ya ka ka ba ki dei panle. Kane ka ju ka kentien ka ba u Jesu ukren ya ka Martha ukren yang i ru kum ju. Pi khuslai bat pi pinjitam sat ya de shipang bon ki ru. Haka jaka bangin bishar ya ki we ya ka ka ba ki dei panle Henry ngi dei ban yele ban yarap keliang iwe ya iwe ban tenrong lem ya kata ka lengkor jongi hakani ka prothai ban syakri ya ublei kumbang juong barabor ba ni don la ka jong ka jing ai na ublei ka ba penya pher yangi nakiwe nimde ban khemit lenti yakiwe bakin long kumbangi khemit lenti yaki bakin long kabalai ni barok ni don la ka jong ka jing le bakla haka jing im ka jongi Henry watsha ba kata ka jing le bakla jongi kan long kum kata ka jing itho jong ka jing im ka jongi ladang ile bakla kisen watsha ba kata ka jing bakla jongi kan long ka jing itho jongi haka baki bru kin ong ingi baki de kin nong syukur ki de kin nong to kin nong penyap kin nong shot no berkum ta ter watsha ba kita ki jing bakla jongi kin long kita ki jing itho jongi hakawe kaliang ka ka bangamut ban ong hang ne bangim de ban sakut haju habangile yaki ki jing bakla ha ka jing ka jongi habangile ya ka jing bakla ni de ban sngaw tho ya la ka jong ka jing bakla phai de no na ka ta lenti ya ki jongi na ka ta lenti jong ki jing le baman ka jongi bat bangin ya ha ka lenti ka bandai kum ka Martha to phai din no na kita ke jingle na kita ke jing perkhat bomman ke jongi bat ngi de ban pediang ya kita ke jingle bakla ba hot ngi le bakla bat hang kita ke por ngi de ban phai no ban it no ila ke jong ke jing im jongi sha u Jesu bat bangin phla ba u Jesu ulong ukhon jong ublei bat kata ka long ke menta ka ba khat do jong ke jing hikai ke jonga abangi le ya ke jing bakla ha ka jing im jongi ka bangi sngaw tho ba ngila pen sngaw si ya u Jesu ngila pen sngaw si ya ublei u Yohanes u yatho ba u Jesu u ya ka Martha kum juru u Jesu u ya phi u yanga wat ladangi le bakla katno hagaji imbe jongi ladangi phai sha ublei ulong ubakloi ban map ya kata jing bakla ke jongi ngimde ban sngo ba ublei shu yangi ban ngila ban longkum ka Martha ka bakla ya kata jimur ke jongka wat kada le ya kita ki bala penlong ya ukun rat jongi ba un kan het yangi penban ublei yangi haka juk orkom lada hayeng hasam jongi lada haka jakatre jaka khata jongi
Lani hakino kino kebenta haka jim ka jongi. Habang yo i bagi we ki syakri ya oblay kim syam la yarap yangi. Ngimde ban isi yaki penban ngide ban i yaki khambun bat khambun. Haka perthai ngi khoslai syapang bon ki ba pen khoslai yangi. Ngide ban bud yaka nuksa jong ka Mary bat ka Martha ban syong haka kijat jong kan rat. Bat ba ngin don yaka taka jingej bat bangin pembena syaka perthai ba Yesus Kristus ulong ukhon jong play uba im. Ubawan sya kaporthe nakamenta kipop kijonga kijongpi nakamenta kaborom jong beli tungani onglang amen.